Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Aku syua bangan lek cedali bat kebakongsan ning kong kalong bangin yok nem yok na. Ka Government of India kan ai nam ai allotment na. Kebeningkong ay kadai kata ting sukumen hadian banglayo ay ka allotment kat kum ka Uba Bantai Dor Lengdo Menteri Badai Khmi ya ketenat kamrep ka Sarkar Jela ula pentip baka corporation haka arpusan terik unailar arajar arpuar kalapen mi ya ka office order bagi nongrep ki badai banyo ya ka sebot dawai lengba ka Mecofet kin yo ya ka jingerap lani ka subsidi ke balong sanpau na ka shispa na ka dor ka balabu Hagi hendiat sengi uba Bantai Dor ula IT da gajing tho show Menteri Sarkar India uba daipet ya katanat kamrep Narendra Singh Tomar ha Delhi ban pentip baka Sarkar Meghalaya lengba katanat kamrep kala penmi ya ka office order ha ka khandai tarik unailar arajar arpuar ban ailat ya ki nongrep hagi katto kani gijaka ban yo penon kambiang ya ka dawai sbo hadin prasnem tam balakhang ya ka subsidi na ka benta ka dawai sbo kata naru usnem arajar khatsau daga bapen pau baki nongrep ki shem jing hadin ka jing pun kut no ya ka subsidi dawai sbo uba Bantai Dor ha ka jing tho ula besu lang ya ka mang jing don kam dawai sbo ha ka jela kum ka urea DAP MOP SSP bat ki wei pat Kajing let jong uba Bantai Dor si Delhi kalalong tang shi sngi hadien kajing yalang pensyai bat pensung tu pat ba ya kajing ailat biang jong katanat ban penon kam dawai sbo kam tam ginong rep bat ginong yalam shnong ha mau kateng kadai ka jingjop jong kinong rap kum mangalaong ha terus ngi aku syua bangan lek cedali bat kebakongsan ning kong kalong bangin yok nem yok na ka Government of India kan ai nam ai allotment na kebeningkong ay kadai kata ting sukumen hadian banglayo ay ka allotment kat kum ka tu ka shiti ngan sa IP sa pinsai kan no requirement hadin belayo ay kato ngala pentip siapo chief minister ba ka Sarkar India kalarai ban ai bang ya kani ka requirement ka bangi don kam mangi nama kam de ka babon ngan itu ipi kadai ka barang dakhain bat we state dang duna palat bat hadin kata haka arpusan tarik pan arpusan tarik menta la penmi ya ka order biang nakaliang jongka government jongka government of Meghalaya naga benta ban ai sa ka subsidi da namar ba hadin bangalaya kran ngala ai ya report ngalai kran bat u commissioner secretary ngalai kran bat u chief minister baka dor kumbalong market kadang rembe apoy nyo praspa ka urea tidai na takadaw ka bapelong baki nong rep kimpat yo ita ka jing mentoy ka babon dengan sengoban kam long jing mentoy susu ala request you chief minister dadi balong nangila sa nakaliang jung iban ai subsidi kumbala kran da u ba preston aku tugi kudma tugi por blalet la kren na kabenta bangin le subsidi dengan sengoban ai kublay ya ba preston na ai kublay yo chief minister ba hadin ka banglawan sedeli bangla pani ka requirement ni suthu bakador jongka fertilizer menta hapo ka chemical fertilizer hapo ka state hapo ka ri India bro oi ka de dor ka ba kamdei sum ka dor ba menjwa sandrus pa kala poi praspa kala poi khandai spa tingi perkhat alor kini ki AKA bro ba ki nong rep jungi hadin jong ka covid ar snem ka long ka jingdu ba khrau te dangila man khamerap susu iki kan long ka jing mentoy te de alor kata nga soban ai kublay yo chief minister ngala yo ban yakran badu ong ban sa penmi sa gawi ka notification kumala ong o do deputy chief minister na ka benta ban ai subsidi te kani ka long ka jing job namar ka jing sedang ka jing plelat pelentingan itu pi kadai ka agree social department ling ba ka jing shong ka jing ya consult na ka wi ka por bat menta pat ong pi kadai ka jing job namar balik yo ban nakaliang ka sarkar kala menjud ban umdai tang ban ginuan ra ya kasbo apo Mecofet handrai haka juga por in ai subsidi 4% tekani kalong ka AKA ka jing job ai kublay yo chief minister namar ula shimkia bat ula le ya ka badon kam na ka benta ginong rep